Haga jing leka Euro arajar arpeu sau ka bahab haga Group C hapring ka Slovenia, Persia ika Jong Mitrovic ka Serbia. Haba phai shakna ka jing leka haga kela step jong ka jing leka paro artli ki kenhun ki klemla bat pen khi jar hadu bokot ka kela step. Wala ka Serbia ka yo buntali gilat haga kela step ban pen khi jar. Henry Mitrovic ula penle no ei. Haba phai pat shaka kela mit ka Slovenia ka pen khi win ya ka stadium. Hadin bagal yo bat pen khi jar nengkong haga minit ka ban riu peu kendai. Lyngba usan karnik next. Badai lembang ka Shigol ka Slovenia ka tam hadu bokot ka kendai per minit da Shigol lanon. Henry day haka additional minute bad hashwa ban kod atat ka jing lekai kata haka minit ka kendai per plus san ka Serbia ka khanglat ya ka Slovenia bani ukur live point. Hadin bagala yo ban tap ya ka gol penya khai Lyngba Luka Jovic. Ubrei urang lekai bomi badan naga club AC Milan. Badai lembang ka gol la penlong ya baro artli ki kenhun bakini khai hadu bokot ka jing lekai da marshi gol. Hagway par ka jing lekai ka bahap haga Group C hapring ka Denmark, Persia ika England. Haga ni ka jing lekai u hariken layo ban penkhi jar nengkong dang ka benta ka England haga minit ka bakhat phra. Henry haga minit ka balai peu sau ka Denmark ka layo ban tap ya ka gol penya khai Lyngba Morten. Badai lama ka nega gol hadu bokot ka kela step baro artli ki kenhun ki khai da marshi gol. Haba phai pat shaga kela mit ka jing lekai ka long maria khai haga ba baro artli ki kenhun ki klemla bat pen khi jar hadu bokot ka kendai peu minit balai minit ka additional time. Badai lama ki shigol bagi yo tap haga kela step la penlong ya baro artli ki kenhun bakini khai haga ni ka jing lekai da marshi gol. Lyngba ka nega jing khai ka England ka Donkam sa Tang Shipoit. Ban yo Rung shakarau 16 katba ka Denmark ka Donkam ban job haga jing lekai ba khaddu ka Jongka Persia ika Serbia. Haga jing lekai ka bahap haga Group B hapring ka Spain, Persia ika Italy. Bat ka nega deiru ka jing lekai ka Donkam ya baro artli ki kenhun bakin job khnang bakini Rung shakarau 16. Haba phai shakna ka jing lekai haga kela step ka jing lekai ka long mari khai haga ba baro artli ki kenhun kila persyang ka tokane banyo penkhi jar Henry ki klemla bat penkhi jar hadu bukot ka kela step. Badai haga kela minit kata haga minit ka basan peusan ka Spain galayo bat penkhi jar nengkong Lyngba ka ungol jong ka Italy ka bala bakla ban tap hi da Ricardo ubadeu defenders jong ka Italy. Badai lembang ka ungol kirang lekai jong ka Italy ki klemla asyu ban siukul yang hadu bukot ka jing lekai haga ba ka Spain gala khori ka nam job haga ni ka jing lekai da shigol lanot ban Lyngba ka jing job ka Spain galayo ban Rung shakarau 16 naga Group B.